Sha ka club Inter Miami hi yn leit u Casemiro bad mynjur u Flick ïa u Rashford ban shong permanent ha ka club Barcelona. Khurnam jop ka Aston Villa ha ka jingïakhun final jong ka Europa League. Bad shibit mynta ka miet kan sa dei ka rai kaba khatduh ïa u Ronaldo bad u Benzema ha ka Saudi Pro League. Bad la ïathuh katkum ki khubor ba u Jose Mourinho u la ïathuh ïa u Florentino Perez uba dei u president jong ka Real Madrid ba ki player ha ka Real Madrid ynda u la shimti ma u ba ki player ki dei ban mareh bad ïaleh bad kumjuh ruh ban press ha ka madan. Lym kumta kin ym ïalehkai ne kim ïoh minit, la ong u Jose Mourinho. Ka kyrteng kam pat biang satia ïa ki. Wat lada dei u Mbappe, Vini, Bellingham ne kiwei kiwei, Jose Mourinho un leh ïa ka kam ka jong u. Bad hooid paralok, hadien ba ka Aston Villa ka la lah ban pynlem 3-0 kol ïa ka Freiburg ha ka jingïakhun final jong ka Europa League, ka Aston Villa ka la kylla long kum kata ka champion, kaba dei ka first European trophy na ka bynta jong ka naduh u snem 1982. Bad ka dei kaba san sien pat ïa u Unai Emery kum u coach ban jop ïa kane ka trophy. Bad na ka liang u goalkeeper ka Aston Villa, kata u Martinez uba dei u khun jong ka Argentina, mynta u la lah ban jop ha baroh ki final ba u la mih madan ha ka career ka jong u. Kata ha ki hynñiew sien ba u la ïalehkai, u la lah ban jop ruh baroh hynñiew sien. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Casemiro, u Casemiro un sa mih noh na ka club Manchester United. Bad mynta pat la ïathuh ba u Casemiro u don ka jingmut ban leit pynïasoh bad ka club Inter Miami. Ka Inter Miami ka dei ka club kaba u Lionel Messi u ïalehkai. Te kumta u Casemiro un sa lah ban ïalehkai ryngkat bad u Lionel Messi. Namar mynta la ïathuh ba ka Inter Miami ruh ka la nang jan shuh shuh ban soi ïa u Casemiro. Bad mynjur u Hansi Flick ïa u Rashford ban shong permanent ha ka club Barcelona, da kaba u Rashford ruh u la kwah. Kumta ka Barcelona kan sa ïakren bad ka Man United. Bad mano ban long champion ha ka Saudi Pro League, yn sa rah hi mynta ka miet. Kiba ki bynta kiba lah ban jia ki long kumne. Lada ka Al Nassr ka lah ban jop ïa ka Damac, kan long kum kata ka champion. Hynrei lada ka Al Nassr ka ïakhaid, ka Al Hilal pat kan jop ïa ka jingïalehkai ka jong ka, ka Al Hilal kan long kum ka champion lyngba ki head to head ki jingïakynduh ki jong ki. Bad lada ka Al Nassr ka rem, ka Al Hilal ka la jop lypa ïa ka league lada ka lah ban jop. Lada ka Al Hilal ka ïakhaid pat, lada ka Al Nassr ka jop, ka Al Nassr kan jop ïa ka league. Bad kine ki jingïalehkai baroh ar tylli kin sa ïalehkai ha ka por 11:30 mynmiet. Te paralok, na ka bynta kiwei pat ki video, wat nym klet ban subscribe, like bad press ïa u bell icon, khnang ba phin ym miss ha por ba upload video.